Kadonot jonga ka slay de ka jingkemen hado kata-kata. Basa si sien banganyo banyak keren ba pi ka nega por ka bementa. Ban ai men sim ya pi. Dan preng jo fi le se pi dan preng ka jing lengo jo ka jingem pi sa ka umdum. Pim sung thu shu ban le kum no. Namar haba pi la dwai. Rei kum ba ublei klam ju ba ya fi. Kila yam khmat jo ublei. Rei kum ba ublei klam snow ya pi. Hang ni kesengi kwa menye keren halor kata ke subject. Balai bau balai uklam ju bahap yafi. Ngai ku balai fi shisha ka teng ke jong jisu bang ngai ke ni ke jing kai ka ni kesengi kan long ke jing kerku kan long shisha ke jing mentoy yafi iwei pa iwei baro. Ba ke jing keli ka ni kesengi ka long kumta balai bau balai ju bahap ye ke jing duai ke jong fi. Balai bau balai uklam ju bahap ye ke jing duai ke jong fi. Pi sengolengo teng pi ong mat banga pop pelat ne banga jengai pelat no blay ne banga long shisha breu ne breu beduna giliang baro den la dau le se bo blay klem jubab ye jing duai ke jama pila yam le se pila linyar khmat jong blay pila kerpat khmat jong u pila jaw bad ejmat le se pila yam man la gasngi hinre I kumba na kaliang ke jong blay kalong be ka jar jar I kumba utrai uklam snap ye fi na le uklam yo snow ye ta jing duai ke jong fi ba pi ong manta ka bhai nga bang anum duai shu pi ong ka bhai nga imat bangan phai no no new blai pi ong ka bhai nga bang anum shakri shu new blai mat new blai dei bu shisha new blai dei mat bu yo snow new blai dei mat bu dap de ke jing ye mar la dau dei shisha blai bu dap de ke jing ye ta balai pat ju bahap yang kawan ra ke jing arta tien ha ga donot jong fi kawan ra kata ke jing sngo bitar ke jing sngo dom ru yo blay na marba kat ke ni ke jing ka pa pipia I ko mo blay jing hai na pi blay jubab te fila duai fila yam ri I ko ba kalong be ka ba jar jar na ga liang ke jong blay e kwa ban ye tho e fi ke ni ke sngi ko menta kalau don roh ka bible bahabala duai show blay I kumbo blay usngap jar I kumbo blay jubab balar hipet ya kata fila ban syam na kaktin ke jong blay bo jisu hi ula kerpat no kpa wong la galong ka mon ke jong me to plat no ine ke khuri na nga marka plat ine ke khuri ka thang plat ine ke khuri ula yam ula kerpat bo ula lempat ila deru ha kata ke jing duai ha ka khper get semani kajingnya duai, kajingnya saat, kabahado kata-kata, udah jauh seapro udah kesenam. Henry I kumba ukpa, uklam jubab ilau jong pun. I kumba nakaliang ke jong ukpa, ka David ka silent mode. Bo uklam ong hooi ne usngap baik la kesenap. Bafina kan mau ya kata, Jisu haka ding pna uyam baru kaang ong. Eli lama sabat tani ablay jonga balay me no nga. Uyam haka jing kordet, uyam haka taka jing pang, haka jing sosat, haka taka jing ban kia, jong kata jing shitam uyam, baru kaang siya ukpa. Balay jonga, balay milai no yang rin nakaliang ka jong ukpa. I kumba ukpa, usngap jar. Kilan jing duai, jisu duai. Kino kijing duai ko trai ko ang ya ka ba ngi wat ublay ru ukpa usngap jar ko abanong fi ga ne ka sngi um ta gidon kita kijing duai ki jong fi bo ublay uhab man snap jar balay bo snap jar ka daw ko long bo udan ka jing thmu ko ba kham kraw na ga ta ka jing snap jar ka jong u dei ta ko abanong fi ga ne ka sngi wan nom kerki wat nom long wood ani wat nom kwa be bo blay jubab no hagaba pipi khot karpat yu wat kwa bo blay le no menta namar bo new blay bangi shakri blay yai kat kum ka timing ke jongi yai kat kum ke jingkwa ke jongi blay udar laga jong kat plan laga ta ke jing thmu ke jong ka long ka ba best tam ka long we ba itana tam na kwa ba no fi ke ne sngi ke menta utra usnap jar ye ke jing yam ke jong jisu kadau kalong buk trai ku ap pen pau la ke jong ka bor ke jong ba kata ka bor ke jong play ke dai bo jisu I sunan hado bo nda yap ha ke ding phna
utrai ai tino u jisu ai tino wala ke jong men sim bakadai hadian lai sngi pat ke hadian haga lai sngi bangi i bo utrai umi pat na ke jing tap ada u jisu u kang ba haba u jisu u pertas u kpal da u kpau jubab no kanom dan ka jing mi pat haga burong kanom dan kan ka miracle naki miracles kanom dan kan ka burom ka bakat ka burom kanom dan Henry namar ba usngap jar ka ja kata ka jing mi pat maka ka banong fi ka ni ka sngi ka ba mentah haba blai usngap jar ka jing twai ka jong fi ka mo udan ka ka ba mut ban le kanon ka ka ba blai la da thmulu pa ya ka ba unda le am un le pada ka ba kam krau da kata ka ba plan ka ba pelatam bat ya ka ba un le ka long shisha ka ba mayan bat ka na long shisha kata ka ba da pen kendit tat ya fi ka ba no fi ka ni ka sngi mentah piam yam pi duai lo boleh sengap jar ai bul sengap jar hendrai pi ai duai pi ai yam ya khamat jong blai pi dan jing e duai pi dan jing le duai pi dan ki jing shitam duai pi dan ke problem ka bakum no duai bal wat sange ban duai wat lada pi sngo boleh sengap jar ya tangi jing duai ke jong fi kwa ban fi ni ka sngi ke mentah utrai kwa ban le ya kata kamba ka ba crown ka ba crown tam ya ka ba film pat jupoi berkat ka bakum kata ya ka ba film pat jupoi ban ken mau ni ban mudur ka bakum kata ubleun le ya kata maka babel ke thu ya kata baga jingyam ke jong pi kan kelalong syaga jingker ki maka babel ka on kata ba ka briu ka sukun ka syapting ka yam ka lenyap re anda haba kala kha yini khlum ka babel ka ong bagata ka jingkemen jong ka jingkha khon am ka long hadu kata bahaba ye nujor ya ta ka jingkemen bat ya ta ka jing susi kamlong ro am magani ka pon ka kwa un pule no ya nes kalong ka khat re ne khat ba arpo ka ong kom ne sisa sang ong api ba pinyam ba pinyaru Henry ka perthai kan kemen mapi te sngosi Henry kata ka jing sngosi jong pi kan kela sha ka jing kemen ka brio ba ka sokhon ka dan ka jing sngosi na ba kala ja ka por jong ka Henry anda kala kha yai tai khon kam kan mau sho ila ka pang shitam namar ka jing kemen bala kha brio sha ka perthai kum taru bidan ka jing sngosi sisa menta Henry ngan wan i ya pi pat Baruka download jang fi kan snokmen. Badia kata ka jingkmen jang fi om dan uban shim na pi. Kata ka dei ka e ka bau trai kular. Enta fin yam fin sngosi mlalai ka perthai um ba ka kemen kam dan kano ka concern ya fi kam dan kano ka te jing snow pi ta tam ma pi snu thu ya ka ka jing e tang ma pi snu thu ya ka ka jing ban kya tang ma pi snu thu ya ka ka jing em shi sha ka ba so sat ka ba korde tang ma pi People jaga perthai im baga perthai ka kemen. Dan utrai ong baga ta ka jing sosi ka jong pi kan kalas jaga jing kemen. Utrai un pen kalai ka ta ka jing yam ka jong fi jaga jing ke kan mau ka ni ka mai. Utrai un le be ka ta la le man ta un sale. Un sale usngap jar man ta na mar budan ni ka ek ba kham khrau bu un le. Baga babel ka ong ka ta. Ka brio baga sokhon ka dan ka jing sosi na baga la ja ka por jong ka. Ka bumut cái bộ play un le man tam ka long be da ka ba phla na mar ka ne ka jing yam ka jing susi ka jong fi ka long thik mu ta ka brio ka ba kan sakai dai khon ka mut na phi kan sakha ka lem ba ka ne jing ja kan sakha ya ka ka ba phla do ka ta ya ka ba kontor do ka ta an sakha ya ka ba ka dang pun na phi ya ka ta ka in ka ba phi lingo ta dai ta fila ban yam fila ban susi man ta Dari kata ka ban sakha am ka dai shisha da ka ba phla. Ru Jisu ong ni kentien ong ba. Kum ta ma phir bidan ki Jisu si sha man tan reng ngan wan i ya phi pat. Ong anam e phi mar khin ju play ong Jisu ong anam i kon sweat e phi. Ong asawan i ngong asawan pen pau. Ngan sa pen pau ila di happy. Baru ong Henry ngan wan i ya phi pat bat baka donut jong fi kan sngok men baka ta ka jinkmen jong fi om dan uban shim no na phi. Pada ngai menta fi ngosi ado kata-kata.
re anda habo try unle ika kamba pinyo ika nega jingkaman ba ika nega jingkar ku ba umdan u ei pat u bala ban shimno ya kata ka jingkaman ka jong try na pi Badang ni syakmat lada kawan ki jing ka bakat no wan ki jing le ka bakat no pim no smusi syo ka download jofi ka la dap da ka jing kaman ka download jofi ka la ban smusi na marba fila dan yo to try u ba he aga jing ka jong fi tadi ta ka awan ong fi ka ne ka sngi la try jubab fi wajudu min sim la try usngap jar wajudu min sim la try I kumba u jingai na fi wajudu min sim Maru blay jungi udane ka cingtmu ba ka plan ka kraw plat nam ta ka cingim ke jong fi uji su la yap la mi pat I gumba ka ne ka kam ju fi kan yap no I gumba ka ne ka jinga dai ke jong fi ka yeng sem I gumba kan yap no ka kam ka jam jong fi I gumba kan yap no ka jinga dai ke jong fi yeng sem u ne ulok jong fi I gumba kan yap no I gumba chu yap no ha ba bi pe ka khmat ba kan ja do ka jong fi no kwa ba no I fi kana mi yap no ba trai un sap mi pat ya ka ta ka ba yap Unsepen mi pat ya kata kaba pi gum bakadu no unsepen mi pat haga bor baraka burom haga jingteng shan ka jong okan peneta ko abno fi ni gesngi ka mamenta la fi tuai la fi yai karpat wat nom sange yam khamat ka jong blai bala blai usngap jarmen ta un sejuba ba haga we gesngi ngam tip lano tang ba ngatip ba blai la da bu pa ya ka por Buun le ita ka kamba kat ka kamba sisya kumbolo pen mi pat uji su pen mi pat fi lagi ni jing ki bapun ha ka jing ki jong fi snow pilangam ka business ka ram ka sya pilangam wa ka mensim ki jong fi chang ni ka perthai ki kon jo fi pilangam chang ni ka perthai ka kwa banong fi tribes pen mi pat ki sa sai ki na ta ka ahor sa sai ki ka nagata ka jing yam un sa pen em ki bat fin dalengo ata de ka Mau play le haga yeng ke jong fi ki kon jong fi haga kam ke jong fi ki ki barok no ke jing ke jong fi finder lengo atat ngin de dwai ke ne ka por ka bamenta try ne ka por ngadap de ke jing kmen ke jing sungo ba cry me try mga yo ko kon ra try ban ai ne ka khubor ne ka sngi nam tan ki kon ke jong me dan apne jo ki ko try ki smosi palat ki la yam ki la lenyal ki la kerpat la khambun por kat tu kat ni ko try de ki benai ba de ki snam ki la yam khamat jong me rehadu menta ki I kumba me snap jar rangi tip ko try me de blai wadan ki skor me don re ka download ka ba me don ko try ki jing thu ko ba kodor pangangai ko kunrat try ki jing snap jar ke jong me kam dei ke kata ke jing kan tat ke jong me ablai ragi jing snap jar jong me ko try ka don ka plan ka ba kraw plat nam dani khon ki jong me ba ngada duai ngada kar khu ya ka kerteng ke jong me try ba ini ki khon ki jong me ru ba try nga tip ba men le ki kamba try ongan sa le ki kamba anta jong phi palat ban ya kata ka ba phi pan palat ban ya kata ka ba phi kerpat palat ban ya kata ka jing mudur ke jong phi try ongan le ya kata ke nya phi wat ki ku slai na ka dono jong phi try to nget phianga to nget phi ho blai to nget hangaru ong try dan ta kwa bano fi ni ka sngi wat ki ku slai na ka do no jong fi utrai un sapen mi pat na ka ta ka bal angam utrai un jubab wala da jubab menta hanre un se jubab ba un le kan long ka ba pranai na ka ba pranai tam ka ba plan na ka ba platam ba sha ka ba kodor na ka ba kodor tam try un ka ku hallelujah ke gm ke jong fi un op sla fi do men sim re men sim jong bleu ne ki age gm ke jong fi do ai ngar ku fi we we barok teng jong Jesus no em amen but amen ngai bu try no ngar ku fi what you go slide what you do men sim lo bleu I ko bo snap jar re em u bleu jungi dei ba snap jar udan ne ke jing tmu ka ba kham kra ba de ka plan ka ba kham pla na ga ban ta ga gm ke jong fi ngai try no ngar ku fi bo ju ba bi fi ru Haga wake up por ram de mental sha la kam de la sha la shisni defini ibet ya ka kamba ka kraw tam ka blame la ga jim fi what you do men sim ya idwai ya ka pa da utra blame na ka ku fi ku ble shi bon amen